Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka Iran kala penjot ya jaka shalan gas ba jaka penmi liquefied natural gas LNG ka bahe tam hak berthei ka belatip kum ka ras lafan ka bodon hagatar. Kani kajing thombuar ka Iran ka long ban siu ka liang na kajing therbom ka Israel ya ka jaka bo gas ka bahe tam hak berthei jong ka Iran ka belaja ka sngi balang. Kani kajing syak penjot kala nang penjur shu ya kajing kerdo umpnyang bat gas hak berthei. Kiri Gulf kila syak thombor haka Iran na kajing hiar thma ka US bat ka Israel ya ka Iran ka balapan mi ya ka thma ka bajur ha Middle East ka Tehran kala thombor ya ki jaka bat gimar ka US ki badan hak kiri hendai kala penjot ru ya ki jaka penmi gas bat nyang jongki ka Qatar kala yo ya ka kerdan kum ka wei ka ri ka ba penmi gas buntam hak perthei ringkat bat ka United States ka Australia bat ka Russia. Kani kajing penjat ka Iran ya ketika jaka shalan gas bahe tam hak perthei ke badan hak Qatar kadi ban siu ke liang na kajing thombor ka Israel ya ka jaka bu gas bahe tam hak perthei ha South Pars Iran hak tayo baningkong ubnai leberu ka Iran kala penjat ya ka jaka bu gas ka Qatar ka badai ka ri ka ba shalan he bha ya ka gas hak perthei bat kani kajing syak penjat ki jaka penmi gas ba jaka bu gas hak Qatar kanwan ra kajing kerdu gas hak perthei Kador jong ka umpnyang bat ka gas kal nang kiyo na kajing sakut ki jahat kit umpnyang bat gas jong kiri haka perthei hajan ka Strait of Hormuz ka badai ka benta ka duriau ka bakiri ka perthei ki haban yat lingba nang ni banlet kit umpnyang bat gas na kiri ha Middle East na duok balas dang ka thma haka arpa pratrik rumpang ka US bat ka Israel ki lahyar thma ya ka Iran ka badangshan US mil khatib u Chief Intelligence ka Iran ulayap Dagi hajar ngut kibriu kila yap ha Iran kat ba kateran kadang ye beteng ban ther nam ding ba drone hakiri Middle East ka bel penhiar ye kajing penmi gas bat umpnyang ha ka perthei kathma kala yaj menta lai te yo ha ka ba ka Strait of Hormuz kala long ka jaga pedeng jong kathma namar palat nyo spa tali ki jahat na kaleng ka perthei kila sakut namar kim na shu ban jam ling ba ye ka Strait of Hormuz kajing sha penjat ki jaga penmi umpnyang bat gas hakiri Middle East kanwan ra kajing kata ke bajuri kari India namar kamla ban pendam gas tangla ka jong kari ke India ka shanya hadu 100% ke gas na kiri ke perthei bat ka juthiet 8% ke gas na Qatar kumta kajing sya penjot no ka jaka penmi gas ha Qatar kanwan ra kajing kata ya ke India